Oh, try. Ni ai ku belai I jifi ki parlok ki be way baro haga kerteng batian tam. Ku try nong pen em jengi Jesus Christ. Suggestion ni pen pau ga jing siong yu belai. Iyo ene ka por, ye ka ban sam, ye ka ktien jong belai. Hashuagin po ka ktien jong belai. Tong ni ruai na wen jing ruai, but nyalam de ini gong leshai.
Try. Kadang gaji bencia je. Kadang gaji belaj je. Kadang gaji bencia, kadang gaji belaj. Kadang kabor haga kerteng nucis. Kadang kabor haga kerteng nucis. Kadang kabor haga nucis. Oh, try. Yai ngoi nucis. Try gini syak skor ke kecil je. Ini senyau ke kecil je. Try cisu dia rata ni. Oh, ni IT ke por hame apa. Dalam ko mensip ko. Dalam cisu. Try ni dua ni pan. Cisu. Amen. Sembasya. Sembasya. Ublay uyok ban kerkhui ni lengba kini kijing ruai jeng kene kepo
Ti tungin ya poi si ka benta banya shashkor bat ia ka bangin ya puson lang ia ka ktin jo belai ia ka bangin yo ban sam hapdeng jong pi. Ka benta hane ka por na ka ktin jong belai kata ka dei na ka Ephesus ka situ Paul apostol sikinong Ephesus nriu lonong dekhat ka bachi pel snap Ephesus nriu lonong dekhat ka bachi pel kikintin ki boong kum ne snap ha ka ba wai no tolong ki ba khlain hau try but ha ka bor ka jing khlain ka jong u amen so chi sin ngan pule ha ka ba wai no tolong ki ba khlain hau try but ha ka bor ka jing khlain ka jong u kane ka de ka long ka ktin jong belai kane ka ktin jong belai ka long ka ba im bat ka ba don ru kata ka bor ka jong u belai namar u belai ula persat mensim ni ka ktin jong u bat don ru kata ka bor belai ha ka ktin jong belai bat ni ngej ni ka ktin jong belai bat ni sngow thu ba ka ni ka ktin jong belai ka pen sngai ka pen kedang ye ka mensim jonga ye ka mensim jong pi lang ba ka ktin jong belai ni la ban sngai bat ni la ban san ni la ban plung ni la ban long rang ba lang ba ka ktin jong belai klem ga ktin jong belai ngim nang ban sngow thu kumno ban ya ka jing dei bat belai kumno ban im ka jing pen sngow bahai belai bat kumno kata kalenti ban poi ni ban poi no se kata ka beneng se kata ka jing em ka bam jikot klem ga ktin jong belai pimla ban itu yo belai klem ga ktin jong belai kum joko kilok be e bat pimla ban tip ban itu yo jisu leng ba ka ni ka ktin jong belai ngila ban yo I la ka jong ka jing em bat ngila ban I shna ya la de kum jo namar ka ka ktin jong belai kalong kum kata ka yit habangi yit ya la de ni yo I kata ka dur jongi ka bali ne ka ba yong ne kata ka dur ka met jongi barok ngi ilut habangi pet ya ka yit habangi yit ya la de ni yo I ya la de ni li ne ni yong ne ni yo I ya la de hene kene ke ktin jong belai pat kede kata ka yit ban yit ye kata ka jing em jonga jong pi ban yit ye ka mensim jonga jong pi lada pi pule ke ktin jong belai on dengila pule ke ktin jong belai hangta nginang ban yo I la de pleng nga pensio bahan em yo belai ne nga pensio si yo belai on da pila pule ke ktin jong belai hangta pensio thu pin yo I la de namar pila pek yela de pinu I la de pi dunane pi dapne on da pi pule ka ktin jong ble pin lap yela de pi jakliane pi khojne on da pila pule ka ktin jong ble namar ka ne ka ktin jong ble ka long kum ka yit bangin I yela jong ka ching em bangin yo I yela de ununu bam pule ka ktin jong ble bam pusone ka ktin jong ble bun sin ngim yo I yela ka jong ka ching em ngim yo I yela de hadel dangi pule ka ktin jong ble bat lag puson ka ktin jong belai ni yo I ya la dia bat ni yo I la de kumno ba ka gm jong ala ka jong pi ngap kini ki ktin ke jong belai kan ka ktin jong belai ka ong kum ne ngap ha ka ba wai no to long pi ki ba khlain how try bat ha ka bor ka jing khlain ga jong oh try ha ka ba wai no ka ba mut ba bangi menta ngin pet neng kong yala ka jong ka jingam ngin yit neng kong yala ka jong ka jingam hatu ka jingam jonge hatu ka jingam jong pi ka don em kata ka jinga dai bat ka jing singo ba pertai pet dala de hatu pi don em kata ka jinga dai bat ka jing singo ba pertai hatu pi ye dai bat kini ki jing ijli ka pertai hatu pi ye dai bat ki bam hok hatu pi ye dai ni em bat ka pop hatu pi ye don em ka jinga dai bat kata kalenti pen singo si yo blai
Lada piu I la de shisha ba kata ka jingem jong pi lane kata ka jingem jongi bun sin ka long nginang ya day nginang pen ya day bat ki ne ki ke jing snyo ba per thai bat ki jing ijli ki jong ka ne ka per thai bat ki jing shukor jong ne per thai bat ki bam hok jong ne per thai bat ka pop lada pi la de pidang pen ya day la de bat ki ne pidang im kum ka ne ka mot pidang don ka jing ya day bat ki ne ti ha ka ne ka por ka ba kanta ka ne ka chin jong blai ka ong ba bangin pen wai no ikine kemut bangin pen kut no ikine in pen kut no ikine lada don na preng jong pi kiba don hakata ka jingem pidang im kata ka jing snyo ba per thai ya ka ba pidang im gitu ka jing im ka pen snyo ba bat enjoy bat ka jing snyo ba per thai pidang yai dang im bat ki jing ijli ka per thai pidang yai ko ngo ini ki jing ijli ki pam hok jong per thai bat pidang yai syukur ka ne per thai pila im don kom kata ka jing im ha ka ne ka por ka bakan ta ka kantin jong belai ka khot ngan ka por ka ne khin jong belai ka khot ne ka por bangin pen kut no ikene kamut bangin pen vai no ikene ni rai bat pin rai pin kut jingmut kalong ban nado menta ong try jisu ngawan shame map no ikipop jonga sat no yanga pen kut no yanga try jisu menta ablay ngawan pai shame nga rai bat nga kut jingmut ban pen kut no kini ki ya ka bangala pen si bat map no ya nga nado mentang rai ngan om im shu ke jing em ka jing sngo ba par thai ngan om le enjoy sngo ba shu bat kana ka par thai try ngala rai bat nga kot jing mot map no ki pop bangala le ro kum chu map no ki jing duna jonga map no ki jing bam hok jonga map no ki jing em jonga ya ka bangala pen sngo si ya me ya ka banga ngala pen mong ya me ia ka bangala pen singo si ya me ia ka nga bangala pen mong ya me ha ka ne ka por ka bakenta ong try map no ia nga wan ya suk no bat oblay pen wai no ki ai ke jing singo ba bar thai rai ka ne ka por bat kut jingmot menta shim da ka wai ka rai ka jing kut jingmot ong try ngan syakri ya me nado menta map no inga site no inga pen kut no inga nado menta ngarai bat nga yang try jisu ban I ya me ban I ya me ban syakri ya me ban le ya ka monjong me ban manedam ya me oh ngan pendan buram ya me kan ra jisu ngan imno ga ta ka jingam kan pen snyo ba ya me ngan imno ta ka jingam ka ba shepting ya me ngan imno ta ka jingam ka ban le ya ka monjong me ong try ya rap ya nga ha ka ne ka por ka ba kenta yarap yana ki kintin ki baong kumne tolong pi ki ba khlain how try oh try ba ijanga tolong pi ki ba khlain how try oh Jesus tolong pi ki ba khlain how try to pin long tongin long kita kiba khlain how try bangin nang ban khlain shushu ban syakri jisu to pidang khlain to nang ban khlain to dan khlain ban syakri yau jisu ban syakri jisu kajing syakri yo jisu kadai ka bakordor hadu kata bat kelong ka bakordor shisha kata kajing syakri yo jisu ha bagi sngau thu la don na pring pi badon ka ne kajing sngau thu la da pi don ka ne kajing sngau thu ba pi sngau kordor kata jing syakri yo jisu hen rai kolok be kelong pinang ka ne ka chinjung blai ko ang to pidan klan to dan klan ban syakri yo jisu pinang ban klan to dan klan how try tolong pi kiba klan how try la de pi don kata ka jing I yo belai pila roi ban I yo belai pila don kata jing I yo belai tu dang klan ong ktin jo belai tu dang klan nang peniyar sisu dang peniyar sisu kata ka jing I jong pi yo belai nang peniyar sisu ia kata ka jing syakri jong pi yo belai nang peniyar sisu kata ka jing I jong pi yo belai la da ka jing em jong ka jong pi ka don ka jing tai ba ka mon jong belai la da ka jing em jong pi ka don kata ka jing tai ba belai
Ladang pi don kata ke jinga dai berbelai. Ladang don kata ke jinga dai berbelai. To nginang klan, nginang penyar. Ia kata ke jinga dai jom pi bat berbelai. Nginang man penye dai shishu kata ke jinga dai jom pi bat berbelai. Tolong pi kita klan how try. Tolong pi kita klan how try. Ajing klan ladan naga jing em jong pi naga por pi em ga jing em pa singaw bahaya belai pi ya kelen ti ga belai chem singaw baha to dan klan ban em ga jing em pa singaw bahaya belai to dan klan ban ya kelen ti ga ba syap teng yo belai to dan klan ban ya kun tang ban em ga jing em ka ba belai na beneng u belai ba kraw na beneng u belai badan bor na beneng ki khmat jing o ki tan shanya fi ki khmat jing o u singaw baha ga jing em jong phi un sngaw bhai ga jing em ga jonga ga jong phi lok ba to long phi ki ba klan how try nin long pin long kita ki ba klan ki ba sngai ki ba pelung how try how jisu blai ba ik jonga jong phi how jisu blai ba kordor blai ba dan bor jonga ga jong phi uneu jisu blai jonga jong phi but haka ka bor ka jing klan jeng u ong ga ktien jo blai but haka ka bor jong ga jing klan jong u oh ngin ya da ka bor jong u blai pi im kum ne ni yang kum ne ni yat kum ne om de ka bor jonga om de ka bor jong pi lang ba ka bor ka jong belai ni yat da ka bor ka jong belai ka bor ka jingkular ka bor ka jong mun sim ba khoi ni yat do mun sim khoi ni sha ni long ba sha lam do mun sim khoi ni yat da ka bor ka jong mun sim khoi yang ne ong ba tolong pi ba klan hot try but aga ka bor jeng jing klan jeng Hagata ka bor jangga jing klan ga jeng Una belai junga jung pi wang pin yo diang ya ka bor ondala wan mun sim ko ya pi pin pediang ya kata ka bor ga jing kular jung belai pin yo diang la pi pediang pi yo diang ya kata ka bor ga jing kular jung belai oh but kata ka bor jangga jing klan jung pin yo diang ka bor ondala wan mun sim ko ya pi pin long kinong plai nga ha Jerusalem ha Judea Samaria bara henren ontat na pendap pi pen kop pi da kata ka bor ga banajrang oh ka bor ga jung belai on la don kena ka bor belai on la pen sla pi lang ba kena ka bor ga jong belai oh pi sngo keman pi sngo hun bat pi sngo suk keman sim ha kata ka jingdon rangkat jong belai ka shlai ka dap ha kata kalong ka ba ka burom jong belai pin shekri belai ka jing keman pin i belai ka jing keman pin bot yo jisu de ka jing keman oh pin mana yo jisu de ka jing keman bat ka jingkar khu ka don ka jingkar khu ka don e kalong ying kalong sam ka jing em jong phi ka jingkar khu ka don ha ka jing em ka jong phi de kini ke long ki kenten jong jing slok jong ka ka por ka ba kenta u belai ne kar khui phi baro jong ka ka por baro wei pu wei ba yo sngau bat ba sha skor ha ka por de to blen kar khui kene baro to ye pendam ha ka jing duai ye ka begin duai na ka banta ka jong phi wei baro jong ki lok ki parlok baro ki yo sngau ye ka ka khubor ha ka por ka ba kenta ngine duai na ka banta jong phi baro ne ka por to ngine duai lang ne ka por try jisu nge ai ngo ime ko try nge snyo ne ka ktin ge jong me ko pa be i jonga ko try jisu bangin long ge ba klan ban shekri me bangin nang ban klan ko try ban bot ye me ika bangin nang ban klan ko try jisu ban em ge jing pa snyo bhai me bangin nang ban klan ko try jisu be try om de ka buj am de ka bor jongi han re mun sim jonga ong try ko try ngin klan ko try jisu lang ba ka bor ge jom me ablai pen ko ban dat eng ikan rat be lang ba ka bor ge jing kular ge mun sim khoi un hikai un yalam mengi ko try jisu try don rekat don ka por ke bakantar kum jo kar khu ngi por lok kar khu ngi barok lang ko try ya ka bang IT try ngi buti hame ablai ngi dua ngi pan ngi kerteng jisu amen amen amen